Mentasi ke Joint Deficit School Teachers Association ke Bakantop ya ke GJD SDA bat ke GHD SDA ilapan pau ya ke jing kelumar bat jing seir ya ke jing penbena thamai jong ke sorkar ke jing kendu bat umentri kuliah putih kalalong ke badan kam ban yada ya ke hok ke jongki kimat jing dawa ki bakongsan ka dor khat ba kanong hikai kila IT ka kentop ya kimat ba kongsan ban penbet ya ki jing e balane islam ka jing karpat ka baklan ban pelat ya kinong hikai deficit na ka jing atai shpang ka jing penbet thamai ya ki jing pen ben benta jongki ki kwa ya ka jing penchai bakin long out of categorization ka jing dawa ban penbet nyo ya ka jing bom seo ya ka bairam jong ka dearness allowance ka balane islam hadu ka jing ken kabalong 20.2% nadu Januari arajar kan rio ki jingdawa ba ka sorkar kan pentrikam no ya ka CPF scheme ki nong yalam ki penpau ba kilayo ya ka positive push na menteri ban penlongkam ya kani ka jing pentrikam ka jing penpau ya ka jing e ha ka jing pendonkam ya ka online portal jong ka sorkar ka badai ya ka jing pendap ya ki jing donkam pisa bat ka jing trikam jong kinong hikai kani ka portal ka wanra jing e namar ka jing bom don internet connection ka bascam ka jing e kendu bat menteri pulia putih ka penpau ba ka sorkar kala kongo ya ka jing trai stom jong kinong hikai henry ka jing kali kasa hatu kini ki jing kular kinlong shisha kalong kapor ba ka sorkar kan yada ya ka jing mentoy jong kito ki ba syakri ya ka jat benrio nginyai ap ya karai jong ka sorkar penpau ya ki jing kershan jong pi ya kinong hikai deficit ha ki comments share kan ku